LONGİİNG kalong sem ke BLEI ke SHAKRI BLEI. Oh ke SHAKRI BLEI ha kanung no kapor. Ke SHAKRI BLEI ha preng muslap ha preng kaler. Ke SHAKRI BLEI ha preng kajing shit ha preng kajing kriat. Namar BLEI jonga bo jong pi. Ulong BLEI mo da biang na kata jonga ba jong pi. SHAKRI BLEI rengkat ba kayeng ke sem ke jong pi. SHAKRI BLEI rengkat bagi kon kiti ke jong pi. SHAKRI BLEI wala ha preng ki jing e ki ding pengkian ki bawet. SHAKRI BLEI wala ki wei ki beng ki ko ye pi. SHAKRI BLEI ka jing jai kam dei ka dao bang yim la ban SHAKRI BLEI. Ka jing jai ka lenti kam dei ka dao bang yim la ban SHAKRI BLEI. Henai ka jing jai ka do non preng pa pen jai yang ban SHAKRI BLEI. Dan bon ki ba jan ne ka jaga ban SHAKRI BLEI te ta ba ka do no ki ka jai ki la ban SHAKRI BLEI. Dan bon kemudian harus sendak jom ke yang mana hendak kim jule jing sang nomor ke donut jom ki ke jangai no BLEI. Hendak kim jangai ke lenti pat nomor ke donut ke jam jam no BLEI. Wala nak jangai ke donut no ko jan. Wala nak jangai ke donut no ko biang BLEI pun wan. Nomor BLEI ke don ke jing jan no BLEI. Ngiem ha ke sngi ki por. Ki ba shisha ngi pe chrum cheneng tang lagi jing snio sudah. Tang lagi jing snio sudah. Ting ting apa perkat iki kon ha berit. Kadang apa yang ke jing slow shurkai ke jing slow ma. Matip kam tam pisah ki kmi ki pa mo. Habe ki kon ki mi na ye nga plau. Kam shlan shu ha ki ski. Namar ngi I nama ki jing pen bra ki jing pen tip. Laba ki social media laba ki rensan ki social media ki ba pher. Ka no ki jing shur kai habe ni pe yang ni ko prothai ka bangi ngi im. Ting ting ki kmi ki pa kim shlan ki kon ba ki mi wa tang ha plau. Kim shlan ki kon ba ki lek ki wan. Habe ki lek ki school ki lek ki jaka pulir ting ting ki kmi pa ki sia do ta ta. Namar ki jing snew. Kepala jelai hang ni kepertai ke bangi. Bat abang ia pai men pai je jing snew ke jongka. Kam tei tang ke jing syarkai ki kon ha berat. Ki samla gi dan apreng ke jing ting. Ki samla gi dan apreng ke jing soma balai shrum cheneng wan mangi ki belarang baru. Teng teng ni soma kamno ka bashan shu ban lek benwan hang ni kepertai ke bangi ni em ta. Reng kwa yang kaban penken mau yang hang ni ke janmet ke bamta yang ni ke badan hang ni ke pon yang ni ke ba itu yang jisu yang ni ke ba itu batip yang ka ting ke jong BLEI yang ni ke ba SHAKRI BLEI ba em yang ni ke ba wat ban so ba yo ngakwa ba dia thu hang ni ke janmet ke bamta ba kita ki breu ke jong BLEI kita ki breu ba kata ka LONGİİNG ka long sem ka BLEI shisha ka ni ka LONGİİNG ka long sem ka BLEI un yalam un tin ba pimna ka man khusai shu shani ai ha ke jialam ke jing tin ke jong BLEI shu IT ba ya BLEI nomor BLEI tip kam ha Ike baru nak tak jim tu jongi. Hoi ni don kam man fikir. Hoi ni don kam kan ban bu baik berhenti ike baru. Henry pat ngin lemplet yang ni kawai. Bau BLEI udah sumar sukher yang ni baru. Pergi mau yang tinggi jong BLEI. Hak asam jong David nong thok yang ni kasam wong yang ni kintian. Uta abak kami yame. Ju thia le ju sam thia menu. Kasam kabashis pa arwe Ukraine yang ni kintian. Uta abak kami yame. Utara wala thau yame ju sam thia ba ju thia menu ru ukmi ujmo ya ke jim ko jongi khani ke kentien ka ajing tengan yang barbo ka ajing shran yang barbo haba le shrum sheneng laglong min mi ani min sni lagadon hapring gnu ka bentaru khani ke tin ke jong BLEI ka ajing tengan ka ajing shran yang haba nga phai jo BLEI un kenma bo BLEI ubang ngi SHAKRI ujmo upai ingi man la ke kenman mala ka por baru ri usumar ke jim ko jongi namar ju sam thia lani ju thia ku BLEI jongi Kabenta ke bang kwa banyak play jimut baknya hang ni ke janmit ke bamta ke dei syapang ka LONGİİNG ke BLEI idan artli ke benta jong ni ke jing kenduk lang ke jong ni like sngow SHAKRI jong BLEI mene ulang chairman jong ni ke jing seng artli ke benta banyak kwa ban klan ni ke benta bat kabalong ye dei lang ha bro artli ke benta la kalong na benta ke jing ai ngo yang ni ke jing ke sem la kalong ke jing ai ngo ru kum chu ye ni ko ni ba pi yo ban rakhe ye ni ke snem ke balai ke jo ye ni ke si ke benta Kau benbuk yang ni ke benda juga tim ke jong BLEI, bakta ke LONGİİNG ke BLEI, ke LONGİİNG ke BLEI. Balong ke LONGİİNG ke long sem ke BLEI. Kadi ke kongsan kadi ke dan kam hadu kata ya ke LONGİİNG Kristan hang kini ke singi ke benda. BLEI ki jar kini ke jing sni mana, kemang ya tu syakman. BLEI ki breu ki donot ki don menta hang kini ke singi. BLEI kan gini ki riu transnam ki breu ki ba le pathar ya ke jingem jo ki khlong ki kena ki samlar kon jo ki don na kini ke singi ke benda. Kadang ulong nabar kim don ke jingka lesi kim wan na LONGİİNG long sem ke BLEI. Balesi kim don ya ke donot ke BLEI haki. Kam don ke jingem BLEI ya ke jing ke jongki. Kada ni kadao. Namar lagi don ke jim ke BLEI, lagi dek ke breu, ke SHAKRI BLEI, ke don ke jim BLEI, ke jim ke jongki. Lada la seng ye ki la penyeng ye ki ha nomrem jo ke jim ke BLEI. Ngai scam.
Ngangit scam kani ke dok not runar kan dan hagi dok not ke jongki. Tak orang kau berkin tu kani ke yin, hagi ke janmit yang hilang hukum jo biasa. Tungin te ya kalong yin ke RIEWBLEI yang kani ke sui ke pemerintah. Soabang niat caprang iwe jing itu kena ibelengkot. Hagawe ke por la dan hagawe ke yin armut si panah. Uwe uhen men senrang ubeningkong baru para senrang ubaar. Ubeningkong ladan prasnem kerta berbaar, uladan ubeningkong ladan kendai snem kerta berbaar, ladan prasnem kerta. Kini bro armut si para long ba. Kilong ki kena kiba kilong no kita kai kena ba po lang salang. Kini ki kena kiba kai kena ba lang salang. Bar long ba kata ka shnong dei kata ka jaka ka kisong kisa kata ka lang salang gujoki kata ka shnong gujoki. Lang batang sudan kenu ka jingja ka sniu. Kanu ka jingja ka sniu ka ja po shnong. Kila kedokti be yakini ki armut si para. Kedokti be yakini armut si para. Nomor balai aktif bagi senong bro koi bagi lagi kena kita kai kena tamah po kesenong. Tak dah lalu dan bang oh lapong short tayar ke kali oh ladai begini ki armut hi. Lalu dan bang oh syasyo awi kena bang lami Islam ke kuat ladai gini hi. Bro ki kesenong ki kedokti be yakini ki armut. Kekemi harga jinglong kum kekemi. Pi lagi ki kun kita kai makalong nuru. Hanya kedon nut juga kekemi ke pia. Kekemi tu sedang berkat kau ngelek kumu kan begini ki kun juga makin kelano. Ini aku loh gini kikun juga makin kelano. Kalau keren bagi perok perjor dan gue kilo aji mud dak gue kilo aji mud dak gue. Henry semua baru kita gini aji mud gini perok kalau persang Henry kim terikan lelai gue gini kikun gijongkang. Kadang mi kisni ilmu kadang dekat kena susu. Aku kisni kalau isong berkue ke bolong Kristen. Kebangai Jesus Christ. Kilo isong kilo keren kilo slow. Ini aku loh gini kikun juga bro aku tidak kat itu kena ini. Kali ke beliau kalau beli film ni kendo dari pastor, beli film kendo dari pastor. Ben ayah kijing slok iki, bat go jing dua ni tak joki kang bikin kelab benda. Kami teh kasunya deh, mau kata. Teh kalau shemi kita kikun beranut hata kasnya balik cakap yang pastor. Dan dalam poin apa cakap yang pastor, orang bah kila kalau yang kendo pastor, like keren pastor orang yang kita kalau kami orang lah ban keren habadan maping orang lah ada kunjung ban seneng yang ki beranut. Tetapi kadang orang kan ban shimu way din jeng way. Dia pastor larung cakap kamera ke jauh bat lakot uang yang kata kami pak yau tahu para amde yuhan pak yau tahu kun baar jong pak bat ye jauh tahu kun berikong jong pak tu kamera pak yau kun baar banyak keren banget awan tahu kun baar larung apa kamera jong pastor lah ya jong persyak baru kami mar persyak tu tidak lah jong benda bat tahu kena pastor lah keli yu ni kena uang keli yu ni kena dah kena kejing keli uang BLEI udon syai BLEI udon syai. Teu ni kena ulah dem siapa apa madan ulah pai ulah pek saudong juga tak kamera uklem juga sih kentin ni gue pastor sesisin ukli bang sesisin hak jing kli ke bar ka kam he pastor hai udah no BLEI om pastor yo tau kena teu tau kena ka benda ka bar supaya cipo madan uklem juga be Islam man Islam man ke ka sentor uklem play susah ya kai pastor kuli kau tahu pastor hak balai sin ulai hajan jo kata ka busong tahu kena hajan ka syuki ka jong baru dah ulai hajan jo long biang sa sin ka pastor ka kham jam hey BLEI udon meu kena hak jing kedet meu kena hak jing solo ngo ulami brand nang tahu mereno syuki ka kamera badan hunman mas ni hunman mau para jo ulami no brand nang tahu kamera lami cabar be hunman nadin bolo shimon bod para nadin bot lapoi cabar wong hunman BLEI ko para bimino na tu kamera BLEI bimi tu dah jing mare dah jing iko mapitin para wong pitin ba kai ko jah po wong imat BLEI ulaja imat BLEI ulaja tak tahu uni pastor ukuli yang syai BLEI udon bat mentang idan habreng kajing ma ka bakra waru BLEI ulaja ngidan habreng kajing ma ka bakra tak ada kila kenok yang mentau BLEI ulaja pi kanika jing tu khana ngakot banyak tu pi bunsian hagi yang kisam ke bagi kimi kikpa kimya tu yo BLEI ki kon dai ki kon ki sa ko umdum kam dai ke ba kajing bakra ka jongki dang prasnem bat kendai snem kerta ka bagi kidon hendak ki kimi kikpa kimya tu ka kimi kam chin tu yo jisu ka kimi kam le tu chang jong BLEI yo tak tahu hadin bau pastor kuli yo hai BLEI udon jing syang atrai lengi kuli ki kunrit ki jongi mata ki balai snem sau snem ki bocah SHAKRI BLEI biang BLEI udon ai dak nang badong sa badeng dulu sekin kedok ti jrong kata ka bagi kin le ki kedok si jrong namar kata jing sung tu babun ki sung tu chong BLEI hendak ni kena umtip ya kata
Song thu ro jang phang jo kata. Namar judon makran chapang jong blei ha ka yin ka sem ko jong u. Kayum kwa balong golong na kani ka jing thu khana. Ka don kam yang a ba pi ben thu yo blei ning ko he ha ki khon ki ti ki jong pi. Ka don kam ben thu yo blei kai long yin long sem ka ba yo blei. Ka ri long yin ka long sem ka ben thu so yo blei ha ki khon ki ti ki jong ki. Ha ka ni ka por ka ba mata. Ai scam pi ki kme ki pa. Ngai scam kum ki khon ki jong blei. Ngai scam kum ki khon kristan ro kum ju. Kai ka bang yin ne ka long. Ngai na sam lam yo blei ha ki khon ki ti ki jong ni. Ngai na thu yo blei ha ki na ro ba ki dang ret. Tak dang song nong thu ki proverb. Yalam ye khon jong pi. Betem ye khon jong pi. Hikai ye khon jong pi. Kak ba idang ret ka ba dang la ban skam na ban la he la san da pi stang ban persang tengeru. Pinam la an pun bai chu ki. Pinam la an pun bai chu ki. Pi ka daw ba ka ni ka long yin. Ini kena nang ban jubak hang no blei don. Ka ni ka daw na mar ba ka kemi. Ba hayang asam kin ju kran chang blei ha ka jin ko jong pi. Kum ki kemi ki pa. Jong area ika. Ba pen shim ya ka senjang. Ba ni thu yo blei ha ka jin ko ju. Ngate pi thu. Ngate pi ju don ka jing dwai ha ka yin ka sem ko jong pi ngate ya kata. Henry ba nam sang no tang kata. Hagawi kasi ay bagi kin tip yo blame day na kajing aseng. Ay bagi kin tip yo blame day na kinong yalam balang. Ay bagi kin tip yo blame day na mara kajingwan jing aseng ka jogi na mar piki kmi ki pa pishi ma kasenjam. Banya thu yo blame ha kajing ko jogi. Kalong yim kalong sem ka bari blame sa modan lai tali banya thu. Batnya bat pilang ni kajan mit ka bumta ka dei. Kalong yim kalong sem ka bala penim. Kalong yim kalong sem ka bari blame. Kani kalong yim kalong sem ka bala yo jing penim. Joshua hadian ba ula keren ya kajing to ka ba khadu ka ju le kajing kai ka ba khadu ka ju ha ka kitab ka jong Joshua ka long ka ba arbu saw ha shwa ban pun no ka de kitab ubu ya kajing kli ya gini ki brew ka ju wang yano pin shakri juba wa manga ba ka yin ka jong angin shakri yo try kani ka long yin ka long sam ka brew blai ha bi pai sha ka tasman matma ki dan bon ki long yin ki brew blai kwa ban sat ya ka wei ka long yin. Maka tak kalong yin ke jong Timothy. Kami i ju ke lois bat ke kami ke ju ke uniki. Kini kila penhe pensan yo Timothy dak tin ke jong blai. Kila penhe pensan yo Timothy ha ke jingei. Namar kata ka daw anda ba Timothy ya kedo yo Paul ya ro perto. Wa namar bala pensan ye me ha ke jingei. La pensan ye me ngatip be scam ke jingei namar pensan ye me dak kami i ke jong me badak kami ke jong me. Hagak ting ke jong blei dan bon ki long yin ki long sem ki bru blei. Na kata semen ke berim ngakwa ban setang ya kan ke yong yin long yin ke jong Joshua. Uba ong manga ba ka yin ke jong a yin shakri yo try. Ka yin ke jong Timothy. Ki klam ong manga ba ka yin jong yin shakri yo try. Henry ki le daga kam ka bang yo i Timothy. Ana bo yo kendu yo Paul ha ke jing long sama ke jo. Uri ubrio was kem ka jinget na mar ki kemi ba kami ke jo ke lam ki betin yo. Hagalenti ke beri blai. Kalong yin kalong sem ke beri blai kiri kalong yin kalong sem kabla yo ma ya ke jing penim. Lada pi puli ya ni na ka kitab ki kam ke sol kalong ka bakhan riu ka dekot ke ba life way ter hado life saw. Hadin ba Paul ba Silas kidan na ka yin bendi. Anda la bu ya ki ha ka yin bendi bat nong ab bendi ha ka mit long ba kat ba la khinyo jumai ba kraw lon ja ka do Silas ba Paul ke doi. Kalau dan ke jing khinyo jumai ka ba kraw. Ba hadin melawan tau khinyo jumai ba kraw. Uni nong ab bendi udah berkat balesi Paul ba Silas kila penno. Ba yo isu ya ki. Ada Paul ulang haswa bau ni nong abendi pen mensau dia. Wang ngidon hang ni wat pen mensau dia. Kumta hagada ka Paul la kli yo Paul Silas. Para ayu ken gede yang abang ne. Paul Silas kila hikai u. Bat kumta hagada ka ju kami. Ula yalam ni ki shala ka jong ka yin. Bat hagada ka bola lech ka yin ka ju. Long ba Paul Silas kila la yo banya thu yo Jesus Christ ka ka yin. Bat kumta ka yin ka jong ni nong ap yin bendi, nong ap bendi. Unang abendi, bat ka yin ke jong kila lech ka jing jong ka jing pen baptis, bat kila yo man, yang ka jing penin ke jong blai, hakada ka min, namar bau ni unang abendi, ulo ye shem yo try, hakada ka yin bendi ke ba dam bam. Kay ka bang kwa ban shim na kanik nuk sa kalong ba, kalong yin kalong sem, ka bariu blai ka di kalong yin kalong sem ka yo yang ka jing penim, ka jing yo yang ka jing penim kam day tang bang ilech yin mani ha ka jing sem.
Pia balik jingseng, Henry klaim yo jingpenim. Namar ke jingpenim kamdei dah balik jingseng ke jingpenim kadai nama pingai yo Jesus Christ. Ban ngilek cek jingseng kada kolong namar bala yo jingpenim dei namar ban yo jingpenim. Ngilek jingseng namar bingla yo jingpenim, babu la yo jingpenim men ingat yo Jesus. Iri la yo jingpenim men pingai yo Jesus Christ. Kakamram ke jongpi kalau mentah banyalam iki kon. Bakin ya akan digelenti bakin yo bakin poi cek jingai. Uni nong abendi, anda boleh ya slow ya ke kubur, no pol, no selas, kut tangan ada bedong olah biang lah ya jingpenim menga. Ya lek seyeng jong ya lam ya ki. Ndala ya lam yo pol selas ya yeng. Bala penoptis ya ke yeng ke sem ke jo uha ka kasi. Kani ke benda ke bening kong ke mangkak bansion ha preng jongi. Maka long yeng ke long sem ke BLEI. Kani ke long yeng ke long sem ke Melayu jingpenim. Lalu di persyang bantai ya ke long yeng ke long sem ke BLEI. Kanong rim ke long babaro haka yeng kesem ke jong yegi ban yo ya ke jingpenim. Sila banong ya ke yeng kesem ke jing bidu pedu kum jo. Pila yalam. Ngai keren wi pedu dang kini kesini bala lino. Idon ke jing ang nut babaro kin don lang haka jo kesem man SHAKRI BLEI. Ba yo ru kum jo kala persyang hiru daga bor banyak keren banyak penbaik. Iki babon na pleng jo ki kala persyang ban SHAKRI lang yo BLEI. Haka ta ke jo ke jing SHAKRI ke baki ki don. Lagi we ru ke SHAKRI BLEI haka we pat ki jing SHAKRI ki jong ki. Henry ngasutu kumukpa, ngasutu pat kumukpa, unkwa bak weiru lene ka weiru ka kon jo yeng, kin long ki breu ki baklam SHAKRI BLEI, kin long ki breu lene ki long ki kon ki baklam tip BLEI. Kata ka ring ngasutu na ka jing khana ka jing shong ka jing kran ka jing mirjimut ka jonga bari padu. Lari ikwa ya ka long yeng ka long sam ka BLEI, kadang kam ka nyapi, ban yalam lang ki weiru kumju, ban nyalami ki weiru kumju, bakin don hakata ka yeng ka sem kalau yo mat ya ke jingpenim. Mentau ye di kon jungi bengin yo ya ke degree ke babon. Kilong yeng kilong sem ke jong kia be ba ya ke degree. Hendak ki klet ban be ban hikai ye ke ya ke lenti jong ke jingpenim. Ne yo ke tu ke degree. Mentau ke degree bagi kin yo, mentau ke dan certificate, lightly, southly ki master degree ki PhD degree, laraki ki 4 yo ya ke jingpenim. Ne yo ke ni ke perthai. Lara ngingin do no ya la ke jong ke bensim. Ada kam jingpenim kam dan ya kam sim ko jangan jopin ayo. Takra ka kayeng ka sem ki kmi ki pa. Don kam man pa ki kon je jing pulen rai pentikna so go we. Ba pinyalam ki se ka leti jo jingpenim. Pentikna go we pinya tho. Ya ka jing koridor jo ka jing e. Ba ka jing edai ka ba ki don ba Christ Jesus. Kata ka long yeng long sem ka BLEI. La ngi kwa ba pensan ya ka yeng ka sem ka BLEI. Ni don kam ban kam hajan ni le de so BLEI. Ai ngo yo BLEI ba pilong ki kun ki jo BLEI ki ba. Be Syakata ke jing janai jo ke jire ke jong pi BLEI. Ngi i ke ni laban sakhi ke ni keren berabor ke ni. Ba pi pilong kita ki SHAKRI ke jong BLEI sisa. Ki ba thrang bandon hajan jong BLEI. Tama banam klat ke ni we. Kat ba pinang jan jo BLEI kat tau setan dun yele ye pi. Kat pi pinang jan ban SHAKRI BLEI kat tau setan dun pun syai ye pi. Ba ting teng hapreng jo ki jing pun syai la ngim long ki pikir ba. La ngim long ki IT sisa. Setan unyo yang berpenhap ini haki syirik ki jing penap ki jong. Takadang kuat benong ni, hang ni kejan mit kum talar lebih kuat. Mat besar nya kayeng kesam ke jim ke BLEI. Kedon kam sisa ba penanya jahajan sisu. Ke jim ke jong pi BLEI. Nabi kuat bagi kon ke jong pi kinya jan BLEI dan kami pi ki ki kepala ban jan BLEI. Ngaken mau yo we pastor bu yalam ong kum ni. Wat ju pak Sunday school ki kon ke jong pi. Rasam nak kong teng langsung kuno utama. Kuno kum tahu pastor ya wong wat pak Sunday school ki kon ke jong pi. Namar ni baru ki pastor ni ong bai pak Sunday school ki kon ki jongpi namar ka Sunday school ka ka pupan duri ki kon nalor ka yeng ka sem nalor ki kmi ki pa ka dei Sunday school ka bayalam yang ni namar ngaru ngalong kum ni ban SHAKRI BLEI ka dei lemba ka Sunday school ka bangalet mensuah ka Sunday school ka dei ka jaga ka ba punuan dor ka jing ki babon ki kena ka pelong brio ki ha ka jinglong jing ka men sim lu kum ju kapelong ki Kristen ki BLEI ru dei ha ka Sunday school hanino pastor we aslo kren ka kasi wang wat pa igi kon ki jong pi Sunday school tengah lengong kum tahap sablut tenang las sablut wang kum ni kabang kwa ban wara ai ka ni ka sa kumong ong ni pi men la pi kwa igi kon jong pi begelong ki BLEI dan kami pi ki pa ki BLEI uni pastor wang kum ni wat pa igi kon ki jong pi tang ya ki begelai cha ka Sunday school la pi pimlai la pi pimlai jing sang ni la ni wat pa Sunday school ki kon mentoi la pi pimlai ya la di jing sang wat pa Sunday school ki kon ong to pastor nomor BLEI wong kadang kam joy ki kmi ki pa kadang kam joy ngi ki bala he pasan kadang kam ngi ki ba shwa kai
nyalam gumno min sneng gumno kring jong blai ki anda hagway kasi na kelas ngutho ada yala di ngin julai chengi jing sen makala dan gawai ke jingja padan gawai ke jingja ka ba wei u kuna u bala mlin bantu na school na do badang ret na u mlin bantu na school dang ret ka kme kam ju ong e dang tu wan ra kai ke si yeng ka kmen bai ndala he ndala shakem hapo thana laset yu bala rai ban asrin phasi na yu na marki kamrunar ki bolo le ki bor jeng ki ang yong me kwa ayu ban kren kai ka ban banong ye shwa ban nyap no asrin phasi me uang akwa bani kendu email jongan akwa bani kendu email dan ndala kendu ya ka kme shong haja wiang haja jo ka kme ulai haja jo ka kme uang me ban mata kasini ko lading sin phasi ha be shwa ban asrin phasi kata ulai ban dai ka skor jo ka kme do ban dekut udah ya kesko jok kemi do benda kon kemi ong boleh kun pidat ya kesko jok wong jin nada pila ong yang ada do menshwa jin dalam pi sempat yang ada do menshwa bang adang tu kum tu nganu poi ha ka apot jong ke jinyap ha kasu pasi ong kun pi kata de dawo pastor wong mentoy babi pin pai ki kon tang makin jing seng Sunday school ada pi ki kemi ki pa him SHAKRI BLEI mentoy kana ma bantai ki kana ma banyarap ki kani gede ka ba kongsan ba bang na ban ma pi kung kikimi kikipanin kong banong ki bariw blay shwa bangin yung iya ki kon bakin long ki bariw blay kalongying ka bariw blay kam kamen tang hapadeng kita ka jing sok jong ka jingem ba ka jing baha jong ka jing ka jong ki anay ka kamen man hapadeng ka jing hapadeng jong ka jing tanjo hapadeng jong ka jing dok ba ka jing kerdo anjo kran ni ka ni barabor ka jingem kristan kam kot tang hakabang isyo biyang bay bagin pano blay na bay yem ngapal suto mo blay udan la ka jong ka benda ka jong BLEI tentang abu syak yang ada di pingin mak kecing jenjar. Kadang ibu kuat perempuan biang ingi lah singi jerai tu. BLEI ibu syak ingi kecing tenjuk. Kadang kalau mau yo bangi lah singi lah jerai tu BLEI. Tak tahu apa kecing tenjuk kiwan apa kecing kiwan. Kam dai ingi bangin jerai tu BLEI. Kadang ingi bandan hajan jong BLEI. Kalongying ka bariw BLEI. Kam kemen tak apa kecing kemen, apa kecing sok, apa kecing bah. Kadang kemen apa kecing ba kecing elek jong kecing kebar. Kalongying ka bariw BLEI kadi kalongying was SHAKRI BLEI kalongying was SHAKRI BLEI oh kidan kikmi kikpagi ba SHAKRI si siya BLEI kiba ban SHAKRI BLEI namar nga penkan mayo kani ro nga crunchy sin ya kani bang scam kidan kan mayo kani kajing jngai kam day ka daw bang yimla ban SHAKRI BLEI kajing jngai ka lenti kam day ka daw bang yimla ban SHAKRI BLEI hanay kajing jngai ka daw non kani ka penjngai yang ban SHAKRI BLEI dan bon kiba jan ni kajaga ban SHAKRI BLEI te tabak dano juki kajngai kimla ban SHAKRI BLEI dan bon kiba dan hasenda jong yeng mane hene kim jule jing sang namar ka dano jong ki kajngai no BLEI hene kiba jngai ka lenti pat namar ka dano ki jon jam no BLEI wala ka jngai ka do no ko so jan wala ka jngai ka do no so biang ban lei punwan namar BLEI ka dan ki jing jan no BLEI tak da wali ko benta ka ba kalongying sem ka bariw BLEI ka SHAKRI BLEI oh ka SHAKRI BLEI ha kanung ko por ka SHAKRI BLEI ha preng muslap ha preng ka ler ka SHAKRI BLEI ha preng ka jing shit ha preng ka jing kriat namar BLEI jonga bo jong pi ulong BLEI ba biang na ka ta jonga ba jong pi yu gini ki lightly ki longying na ka tin ko jong BLEI mo kuskwa ban pasat sabi nganam kren nganam yato na ning na batay shu iti ka yeng ki jong Joshua ka buong mga ba ka yeng ki jong SHAKRI BLEI kayeng kajong Aquila but Priscilla ki SHAKRI BLEI kini bro armut kayeng kajong Sigaria ki SHAKRI BLEI memba Sigaria baka kunim kajong Elizabeth kidang SHAKRI BLEI upayo angel Gabriel balik banyak tu yang lagi kubar baka Elizabeth kasapun kun Sigaria kuliwang kuno kalak banlong kum tabat kay gadak kabangangan yu kata baka sapun kun ka tengah kajong agal Gabriel ong banado ni kasi kumta hadu bandala kayo kun minum nang man kren ang wangel jung try yo Sigaria kumta nado ta kasi hadu jing kayo Yones o Sigaria kun la man kren bandala kayo na yu kun usala man kren bang sa sisien kalongying ba SHAKRI BLEI Sigaria SHAKRI BLEI ha tempel ka jong BLEI ka Elizabeth kini ka SHAKRI ka jong BLEI ki ba jong BLEI ba kawai sa kawai kalongying mo itu ipi ka kalongying ka jong Aquila bat Priscilla Aquila uday ujiu ka Priscilla kadai ka gentle kadai kanong Italy kanong Rome balong baki kini ki brio kini pro arno chikurim pi ban ya shong kakle kumni ka na nakaleng jong ka ni ka no kumno kalongying kalong sem jugi jiu kimla ban priang te kumta ki haban mino ki haban wan baki poi sha koren dal kala poi koren ki kendu yo pol haban ki jing trei ki trei lang ya beju ka kam
Ki kenduk yo pol ba bo pol. Uya kenduk bat ki. Ulah kai ki yakting jong blei bat kila. Yo ya ke jingpenim kila mat ya ke jingpenim. Nadu kata ka sngi. Kaba kila yo ya ke jingpenim. Kila syakri yo blei mit bat sngi. Wakwila bat prus kila. Kini ki research jong kabalang kebedan apa koren. Ki research jong kabalang kebedan apa koren. Nomor belai kila ya mat yo Jesus Christ. Hapring ke jing ka jong ki. Perkat kila syak kentai. Nomor belai bakim sim la kim wakwila am sim la sim ya ka kurim ka jongu na ka jai ka kinja ka jongu. Ula sim da ka gentle da ka daw hapring ke jing syak kentai, hapring ke jing syak ibeng, hapring ke jing lesi ke jing skole rain, hapring ke jing long way na Italy hapuan sa Korean long way apa Korean. Ane bu shem yo Jesus Christ pa. Nero sini bu shem yo Jesus Christ. Uklen sange shu ban syakri yo Jesus Christ. Uklen sange shu ban syakri yo Jesus Christ. Balay ulay yo iru kumju yaki. Bakili ginong selok ki bakraba. Hakapor ke bau Apolos. Usdang banyalap shirhem. Usdang banyalap shirhem. Oh akuila berperskila kila shin kerpang ban batai shisho yo. Yaki lenti lani ki rukom ki bakamde ki bakamba shisho haki jingilap ke jong. Kilong ki brio ki shirhem shisha yaki jing syakri yo blei. Ka jing syakri yo blei kam dei tang apreng ki jing kerku. Oh ngila yo jing kerku no blei kat ning in syakri yo blei. Hanay syakri yo blei kam tam apreng ki jing bagi jing jinjar. Bun pergi prabengit bun pergi ba i jong blei. Apreng ki jing jinjar ki kiliu blei syai kum liuja. Blei yarap yang nga. Blei long kum ta, blei long ta. Ngismo kum blei bo dei kum katuka ambulans ta. So yo blei kum katuka ambulans. Bak chuan yarap be yang ala ni nga chupun be yo blei wan no menta. Wat ka ambulans kam la bangan menta. Lagi pun ni ka dan kam hanapan start ni ka dan kam check komplain dan kam pay biang nem long sedong. Tak ada hanapan sotu. Bagi jing Kristen ke syakri shisha yo blei. Kalau nging long sem ke RIEWBLEI ke syakri yo blei dai. Kalau nging long sem ke syakri wat pring di jing ke jing jar jong ke jing. Hakoi ke por. Ni story bakadu mengenai. So one boys kamat pring bakadu ko belingkot lu kumjo. Hakoi ke por ladon. Hakoi ke senong we mau baheba harul lenti, hapring lenti mun benong. Hakoi ke senong. Ladon we mau baheba hapring lenti. Belum ki priu baro ki biya lenti na kata ka lenti dia bagi poi hapring jo kata ka lenti. Ki hapan sujai no narut. Ki ai narut. Paman ke por ki ai na ta ki pe. Chi, ku beneru. Mano ki ban nyat yo mau. We ban nyat no yo mau setai serut. Klang bengilak ban nyat nyapok kene ke surok. Nomor BLEI hapan syuai na syarut surok nomor budon ni mau baye. Wei hadin wei ulek kom ta na wei ka singi sya wei ka singi. Ha ka wei ka singi na don wei RIEWBLEI banyak nanti nang ta. No ya nanti nang ta lo poi ada ka jaka budon ni mau baye. Te lo pai wang ta ni mau lo pen stom sya. Nomor BLEI hapan ya na dak tiru man si habyo yang ka tiru mo win ni mau. Ka tiru wasarum man si haban kam na baye ka. Lala ka jakle ka don rum man si man hab kam na banak ta ka jakle mo win ni mau la banyak nanti. Tapi lu beli orang pun shisha ni mah, ni aku nak betul. Saya beli aku nak kata apa? Rosim yang senjam, bolong, ngelarai ada di uang, ngan kenyak ni mah, lah pun lu harut, jangan ni kesuruh, kerang mengalah banyak sok nak ni kelenti. Lo persiang mengta, persiang berkenyak ni tahu mah, banyak suki. Bat kumta ada kajing persiang kaba, mau kaba shitam keju, jing persiang shitam keju. Hawa kadu ulala banyak, yang tahu mah, pada lo dak berkenyak ni tahu mah. Wadah pan kenyak utau mau shem bahapo jung tau mau dan wi plabret. Bahapo jung tai plabret dan wi kot ke bal thok ni. Kal thok ni. Ngalawat. Yau syakri uba shisha. Syakri uba perkat shisha iki brio. Ngalawat yau brio ba syakri shisha bar perkat shisha iki brio. Hadu mentang am shem. Henry mentang. Hami nga shem. Bemenong tau syakri uba dei shisha ban syakri iki brio. Hami nga shem bamede ubriu bushisha syakri bushisha ban syakri ki brio. Namar kita kadaw sawan mi siya kayin jing paim. Sawan mi siya kayin jing paim. Paim sa batay mi kay kabamede bande. Kay kabamede bande. Nakani ka jing to kana. Kabang kwa ban wanra yang abadi pilang tolong. Habingi kren sabang ka jing longying tolong sem ka bakloy ban syakri. Usiye mo wan o mano kenyo bari hop ban yo yang ka jing syakri. Ban syakri ki pai ba. Nang dan wei ro nang ta sinong mo wei bayay nang ta usu ben wei so wei knyom wei so bayay nang ta kisukran lagi jing kran ya ben yang tau mau badan hang ta kan rim dan wei ro bayay ko doang ni khli ni ma itak lu tau brio shimin ni sinjam
บัดคลีต่อมาบัดญาติอยู่ชัชเนียมจงตะกะจักกะบะบารอกิยะสุกนังตาบัดคุมเตาเสียมละทุ่งอยู่บัดน้องชักรีจงตะกิไปพาkeบัดนปไปหิมากะจงกินชิบุนกิมาวจนทุดอะกะจิมกะจงอีกบ่เวทอันใดกะนุ่มนะเปรงจงอีกบ่กลอยบัดญาติอีกติกิมาวจนทุดชักมันบ่ชักแดงกะจงอีบัดญาตินะบายกะนี่กะลินตีบันปอยชักตะกะจักกะบ่BLEIอุลาหิกายยังงาไปพี่บักกัดบางngidang em ha perthai kat ba bidang em ha perthai phin ma ya ke jingin ja hendai tulong slur naman ngala job na mangaya ke perthai ong Jisu ha ke gospel yones ke nam khat re bu khat life fly ha ke perthai phin ma ya ke jingin ja ke jinge hendai tulong slur naman mangang la job no ya ke perthai SHAKRI yo BLEI rengkat bagi yeng ke sem ke jong pi SHAKRI yo BLEI rengkat bagi khôn ki ti ke jong pi SHAKRI yo BLEI wala apreng ki jinge ki ding pengkan ki bawet SHAKRI yo BLEI wala ki wei ki beng ki kho ya pi SHAKRI yo BLEI nama bagi SHAKRI yo BLEI ni pen pau ya ki jinglong ru BLEI ke shisha ke jong pi la bi kwa ban pen san ya ke yeng ke sem ke ru BLEI ya rap ya ki wei pat ki dan po ke yeng bagi kin SHAKRI yo BLEI kentu ya ki bakin don hapo jong kebalang kentu ya ki bakin don hapo jong ke kinhon ke SHAKRI yo BLEI kentu ya ki ya sam ya ke tin ke jong BLEI ya kita ki wepat ki dan hapo jong ke yin berwana ru ya ki ringkat bat phi sya kebalang ni sya ki SHAKRI namar ke LONGİİNG ke BLEI beri ke LONGİİNG ke SHAKRI yo BLEI macam tenat ba haba kini ki prabunget ki jongi ki don ya ki SHAKRI ki batrai lagi ki SHAKRI ya ki nong yarap bagi yeng ki jongki bat kinya ya ki benwan jing seng lang macam tenat pai ko to ki man dai na kadong kenhon rai nya ya ki bagi nom thu te ki jing SHAKRI yo BLEI kanu tam ya ki khon lada phi ki trai yeng pritep banyalam ya ki SHAKRI ki jongpi ni la badong ki nong yarap ki jongpi ya ka yeng ban le chi yeng mani ban SHAKRI yo BLEI bagi nom do ya ki jing SHAKRI yo BLEI kanu tam ya ki khon jongpi kanu tam ya ki bayeng asam ki jongpi pin kentu ya ki bagi SHAKRI yo BLEI pinyalam ya ki bagi SHAKRI yo BLEI kena lar kim tren pa bagi kang apa kata kamdai ka benda ka jongpi gidi ka benda ka jongpi bagi kendai ya ka jing terwa jok ki ba kado iwai e hakani ka mit ka benda ka LONGİİNG ka BLEI kadi ka LONGİİNG ka babe sya ka jing TYLLI kung ka yeng ka sem hakani ka LONGİİNG ka long sem tolong ro ka yeng ka sem ka babe TYLLI ka jing TYLLI kamut bom dan jing phe jing mo chu ka jing TYLLI kamut bom dan chu ka jing duna hang ni tai ka jing TYLLI kamut wala preng gidang chbon ka jing perkhat nga perkhat da kum ne phi perkhat da kum tai ipadu perkhat da kum wei babu perkhat da kum wei kum ki kpa bu khun hanrei ngimon jing jing TYLLI wala ka long ka no ko perkhat nginya kut lang ka wei ki jing kut da ki jing TYLLI lang kham ngilan pendep ya ka bangi don na ta yeng ka sa ka dong kam ha ka LONGİİNG ka long sem ya ki jing TYLLI ka jing TYLLI ka jong phi kum ki kme ki kpa ka yeng ta pelong ki khon na ka wei ka si bakin yo iya ka bakin yo be ru shaka ka jing TYLLI ka jong phi kan yarap ru kon jong dai tang ya ki khon na ka yeng ka sem kan yarap ki wei ban yo i ba ki wei ki ni ro ki i ro kum jo ya ka burom ka jong BLEI ya ka jing long TYLLI ka jong BLEI ru kum jo ha ka LONGİİNG ka long sem ka ru BLEI ha ka LONGİİNG ka long sem ka bren ka jing TYLLI u BLEI lani la badong na ni tin u Christ u Jesus Christ u long pedeng le u center jong ta ka LONGİİNG ka long sem ka LONGİİNG ka long sem ka bedong ka jing TYLLI u BLEI u long pedeng jong ta ka LONGİİNG ka long sem kamot kinam le ai klem da ai ka brom jo BLEI kinam le ai klem da pentip jo BLEI ya kata ka baki kin ya kumolong ma pi ka ni ka por ka menta ka jing yo rung ya ka yeng ka thamai ka de jing ai ngo so yo BLEI mdai ka perthai ngina ya ba ngina ya di ba ka ni ka perthai man ka perthai kam dai ka basutna bangini don man ya lekmen mata ini tu ni lekmen o BLEI de ki jing ruai ki jing pot ki jing tem ki jing yero ka bangi yo no mana kan ka begini ki kitien na ka kitien ki jong BLEI ka LONGİİNG ka BLEI ka de ka ni kai haba ka dan ki jing TYLLI kay bakale ka long ka bu yo BLEI ha khmat ka bu yo BLEI ha preng jo ka LONGİİNG ka la sang ki jong ki ka LONGİİNG ka long sem ka ba TYLLI ka LONGİİNG ka long sem ka ba TYLLI long ba ka bu yo BLEI kumu tau kledo jong ka jingem ka jong ki ro mtai tang preng u kledo jong ka yeng ka sem ba shwa ba ngan shem ya ka rai ngan IT sho BLEI bon rai ro ya ka ni ka rai ka jong ni kata ka dei ka ba phia prashang man ne ba ngai skam BLEI nang ka khu yi phi ka ka ba pi le nang ni sha khmat ro kum jo Takrawan ko ba dong kum ni shawan tun kun no ban poi sha ka jing TYLLI ban poi sha ka jing TYLLI ka dong kam ka jing suret
Ba ka long ying ka long sem ka ba riwblei ka be siya ka jing long shit tali ublei so tanat ba ka dan ka jing pat ka jing pra ublei so tanat ba ka dan ka jing pene hapreng ka ying ka sem naman kita ka daw ni yang ka sim taw so taw yo rum naman blei ka don ka jing pene kadan ka jing bomya so to jimot kadan ka jing pra jimot ka jing per jimot ba badan kita ka jing per jimot ka jing bom wa la ban wan siya ka ju ka jing perkat siya ka ju ka jing shimrai dehang taw so taw yo ban rum ban wara ya ka ego ka bagi khot ya ka dan ka jing slow manga kambiang mga tayo kambiang mo tayo bago kado kapait kapra kadang kajing bakraw nagdaw benar-benar kemensim juga si sore apeng cuma di kalongyen kemudian kajing TYLLI kalongyen KABA kajing kli artli kuat banbu so kan shono kum kajing kasem kapidon na kali kapol rumta yano piwat ban pensobha kum kalongyen kalongsem KABA yano piwat ban pensobha kalongyen kalong sem ka BLEI kan pensobha yo BLEI pi ba piwan pensobha yo no ka jingkli ka ba ngam khop ban bu kalongyen kalong sem ka BLEI ka jingkli ka ba bihapan kli li kalong hangno ngan te ya ka kalongyen kalong sem ko jonga ba kalongyen kalong sem ka BLEI kan te ya ka yen sem ko jong ki how Chris Jesu belong mau sex cam to BLEI un kurhu ya pi kum biyen ka sem ngan chu hun hang de Tan lai basa ken giat kak siarba ken giat karupa ken reha dongba kirip hutin pernai ngakwa taying sian taying ba pernai ngadon yin show Ante halor ulum akatakari ngem yap shushisha onda poi hante ngenom ya sakvashu ngem ya surobla siang Xin JINGPYNIM Kipen Jinjaya Kemunong Yala Jinjia Normal Ladang Shem Hangli Ying Shom Ne Bashisha Ngatip Un Aying Shom Ne Bulata Ngadon yin shongde ante halorulu akatakari ngenum yapshu shisha onda boy hante ngenom yasakmashu ngen yasurobla siang Wan perkat ngadu Ngagem dalam harway Ngamdo jingkermen Balik syaublei Ngalong upegrin Ngawargas no putra Ngakwa ing shomne Bat bang siap pernah Ngadon yin shomne Ante halorulu Akatakari Ngem yap shushisha Onda boy hante Ngenom yasak pashu Ngen yasurobla Siang siang